Paralok ba ïeit, mynta nga don ha ka lynti ban leit sha ka shnong Mawpyrhut, kaba don ha Ri Bhoi District, markhap bad ka Nongmahir. Ka jingleit jong nga sha katei ka shnong dei lyngba ka jingïohi jong nga ïa kawei ka dur jong ki 13 ngut shipara kiba dei ki khun swet ba la post da iwei i riew rangbah ha kawei ka WhatsApp group ba i la ïathuh ha kata ka dur ba i la post ba mynta kita ki khun swet kiba la duh noh ïa la ka kmie ki don hapdeng ki jingjynjar. Te nga la phone ïa ita i rangbah khnang ba ngan tip lynti ba ngan leit sha kata ka shnong. Namar ka jingbym pat tip bha ïa ka lynti, i la hap ban kylli artat artat ruh. O bah, tu madan football hei? Madan football? Hooid. Sha tei. Tu ba leit sha Mawpyrhut? Hooid. Ïa nani? Ha. Na tei ki da lad. Rung tu na lad. Man, ta, ta. Ta, khublei shibun bah ma. Ka ïaid beit nangne ka lynti. Dang jngai kong nangne. Jngai shuh. To, khublei shibun kong mo. Paralok ba ïeit, ïa shah bad ngi shipor namar ngi hap ban buh ka kali hangne bad ngi hap ban ïaid sha ka kjat pat namar ka dei ka shnong ka bym pat lait kali. Ngi hap ban ïaid na ki lynti khlaw. Wat la ki long kiba jngai ruh ngim banse namar ka mynsiem hi ka thrang ba ngin poi beit ha kata ka jaka. Te paralok, sa khyndiat ngi la jan poi artat ha kata ka longïing. Ale ngin ïa sngap ïa ki jingshisha. Khublei baba, khublei mama, khublei. Ti wei. Pynam ha. Skul. Te ba ka jingpoi jong nga sha kane ka jaka mynta ka sngi ka dei lyngba ka jingïohi jong nga ïa ki post jong phi. Nga kwah ban kylli na phi, kine ki khun, ki khun Swet ki don katno ngut pat shipara baroh? Kine baroh khoit ki don kumba 13 ngut shipara. Shipara 13 ngut. 13 ngut, te lai saw ngut mat ki la ïoh briew. Te ki don kumba hynriew hynñiew ngut ïa kiba dang khyllung, te ta kein ba pli kine kiba rung khynnah ruh ki dang ïa shong ïa sah ryngkat lang bad kine kiba heh. Te kine kiba heh ruh sdang ka jingduk jingkyrduh te la shu ïa ri kein marwei mar ar ngut tu kat kaba kot kein ki ïa bam ïa dih. Hooid. Te ka mut i kmie la khlad la slem. I kmie la khlad ha une u 2021. 15 tarik bnai ba 7. Hooid. Te to. Nga sngewkmen eh ba nga ïohi katu ka jingpost jong phi ha ka group. Wat la ka group kam da dei than ka group kaba sngewtynnat ïa ka kyrteng. Hynrei ka don pat ka jingtei na bynta ka jaitbynriew na ka imlang ka sahlang. Te to. Khublei shibun ka jingpoi jong nga sha kane ka ïing ka sem mynta ka long lyngba jong phi. Te khublei shibun ïa phi mo. Khublei phi. Te i kpa. Kpa jong phi. Dei ne. Dei ne. To. Khublei ba ïa phi. Kong kong. Khublei ïa phi pat, khublei. Khublei. Ka mut ma phi dei baroh. Ha, 13 ngut dei. La don lut hangne baroh khoit 13 ngut. Don ai lei trai. La bun. La bun ba te. Tom lei lei ta. Lei lei. Te mynta mano ba peit ïa kine pat? Phi ïa peit lang ma phi ba para ba la heh. Ka mut mar mar iwei mar mar ar ngut phi ïa peit lang. Ba la ïoh briew katno ngut? Saw ngut. Saw ngut. Te sa khyndai ngut ba dang don hangne ka ïing. Te to ym lei lei. Peit ka jingwan jong nga shane em kong kong. Ka dei ba nga ïohi lyngba ki post ha ki group. Hynrei ka jingïohi jong nga hangtu nga ïohi ba don ki dur tang hynñiew ngut. Ngam shym la poi pyrkhat pat ba phi don haduh 13 ngut. Nga sngew ba ka dei kaei kaei ka jingkyrkhu jong U Blei hi. Ka dei ka jingshngaiñ ïa ka lawei ka jong phi namar phi bun shipara. Namar shisien ba ngi ïa don bun shipara lada ka don kano kano ka kam. Hooid mynta phi dang lah ban jynjar. Hynrei hadien ba phi la ïa heh ïa san, baroh la ïa long kmie la ïa long kpa, lada phi don kano kano ka kam la suk ban ïa tynrong ïa kata ka jingeh kaba phi don. Te na ka liang jong nga, nga wan shane nga dap da ka mynsiem jingsngew ïeit, nga dap da ka mynsiem jingsngewsynei. Ngam shym la poi pyrkhat ïa lade ruh ba ngan kat ba nang ïaid ki por ki sngi ba ngan phai khmat sha ki khun Swet. Bad kumjuh ruh ïa ki ïing ki sem kiba duk. Na ka liang jong nga hi nga wan shane nga kwah ban peit da la ki jong ki khmat. Hooid nga la ïohi ki post kumtu. Lada dei ba nga mut ban leh ei ei na bynta jong phi, nga lah ban shu leh na jngai ruh. Hynrei nga kwah pat ba ngan ïohi da la ki jong hi ki khmat. Na kata ka daw nga wan shane. Ka lynti kaba jynjar ba ngan ïaid. Nga la wan nangtei, ka surok ruh ngam da tip bha, nga la wan nangtu. La ïeng kali shatei sha kawei ka shnong, nga cross pat shane da ka kjat. Te ka long kaba eh ba ngan wan shane, hynrei kata ka mynsiem jong nga pat ka thrang beit kumno ba ngan ïohi ïa phi. Ngan ïa kren bad phi. Te na pdeng jong kine ki para jong phi dang don ba leit skul ne kim pat ïa leit? Leit skul la don. Katno ngut pat ba leit skul kine? Ar ngut. Leit skul hangne shnong hi ne? Ar Lambor. Ngi ngeit skhem trai ba kiei kiei baroh ba ngi wan sha pyrthei hi, ym dei tang na ka jingtip jong ngi ki briew. Ka dei hi ka jingtip jong U Blei. La phah ïa ngi sha kane ka pyrthei ka dei ka jingtip jong U Blei. Te kumta ïa phi ruh ka dei ka jingtip jong U Blei. Lymda ka jingtip jong U Blei kam don ka mut ba ngin ym long briew sha la pyrthei. Nga sngewtynnat eh ban ïohi phi kane khrui phi don kum shipara. Te tang kawei hi kaba ngi dei ban kynmaw ha ki lynti ïaid ki jong ngi ba man ka sngi, ngim dei ban klet ïa U Blei. Te nga shu kwah ban kylli khyndiat, phi la ïa long Khristan, eh? Long ïa ma ïa u Katholik. Sngewtynnat eh. Namar nga ïa la jong ruh nga dei Katholik. Te to, ngi ngeit ba lyngba ka jingngeit ka jong ngi U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Te lyngba kane ka video ngi ngeit skhem ba shibun kiban sa peit, ban sa ïohi ïa kane ka video. Ha ka jingshisha ngam da kwah eh ban ring video. Hynrei ka don pat ka jingmyntoi. Namar ka jingmyntoi kaba ha khmat duh, lada ki briew kiba peit bad ïohi kane ka video ka dei lyngba ka jingduwai ka jong ki. Ka jingduwai lem jong ki paralok parajor, ka jingduwai lem jong ki marjan ki marpa, ka long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. Bad phin ïoh ïa kaei kaei ka jingai ei ba na U Blei lyngba ka jingduwai lang ka jong ki paralok parajor ruh. Ma phi ba la ïoh briew phi ïatrei aïu pat man ka sngi? Hooid. Bylla, bylla shnong. Sha jngai te ym long leit bylla namar dang ïarit kine ki para ruh mo. Te to kongkong, na ka liang jong nga ruh ngam da don bun kyntien hi ba ngan kren. Hynrei ka jingshisha hi la ïohi da la ka jong ki khmat ïa kiei kiei ki jingjia, ki jinglong, ki jingman. Tang tang shu peit ngi la ithuh te, ngim da donkam than ban da kylli mo. Nga sngewthuh hi ka jingeh ka jong phi, kumno ka jingeh, namar ka jingeh te ka dei beit tang ba ki para jong phi ki dang ïarit. Tang kata hi. Te Bah, ngi kwah ban ïohsngew na phi pat, namar katne ki khun phi don, hato kiei pat ki jingeh kiba phi shem ba shah ha khmat duh na bynta ki khun jong phi? Ka mut ba ka jingjynjar jong phi ka dei beit kaba nyngkong hi ban pyndap ïa ka bam ka dih. Nyngkong ka bam ka dih. Te ka kup ka sem. Ban ong ïa kawei kawei ka long kaba kham hadien. Hynrei ba ki dang ïarit ka dei beit nyngkong ïa ka bam ka dih. To, ngi ngeit skhem ba lyngba ka jingïeit jong U Blei un nang theh sei kita kiei kiei baroh. Don bok pat tang ba ïalait na ka jingpang jingshitom mo. Ka mut kine ki ïing hangne ka dei beit shipara. Ha. Lait noh katei ba shaneng. Te peit kongkong, na ka liang jong nga, ka jingwan jong nga shane kan dei beit tang ka jingsngew jong ka mynsiem jong nga. Nga ngam dei u briew ba riewspah. Nga ngam dei u briew ba don ba em, nga ruh nga shu bylla hi. Tangba nga kwah pat ban ïatynrong lang ïa kata ka jingeh ka jong phi ba phi don ka. Wat la in long iba rit eh ruh, nga ngeit ba na bynta jong phi ka dei ka jingkyrkhu. Te na ka liang jong nga hi ngam da don shibun, hynrei ine i jingai barit jong nga nga ngeit skhem ba in long jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi mo kongkong. Sa nang pyndonkam hok, wat la i dei iba rit ruh lah ban pyndonkam ha ka jingdonkam kaba dei. Te tang ita hi kyntien, ngam da don kyntien eh ban ïa. Te tang ita hi mo, khublei shibun, ïa ngi ruh mo. To, to, khublei kongkong, khublei. Khublei. Don bok ban nang shait nang khlaiñ ha. Khublei Bibi, khublei kongkong, khublei Bibi. To baba. Mano mano ba la leit skul? Mano mano ba la leit skul? Ma phi la leit skul? To, to Rakti, mano mano ba la leit skul? Itu pat mano da? Arngut. Bye bye. Super bye. Super.